Haka ar pheu tarik ubnai ban nyau ar hajar ar pusau kendai am hado lai pheu pm kandon ke jingi kop khwai do kha ba on penyat da iba di thongi ba ars imle ba w marngar rengkat bat ki parlong jaga pung iba ars imle ken shi diwan mau lang ren lenti ban le na shilong shanong stone kapung kadon harus surok ba kasin ba nengkong ba ki price ki kot san pheu teli kilak kador jong ka tiket lai hajar shirang biang wei ukwai an pen kwai ha barwa sau teli ki pung ki price ye kinong job kilong kumne ban kong shi pheu lak ba ar sau lang balai ar lang ba sau shilak san pheu hajar but ondon ro ki consolation prize a shilak hado kumba sao pho nreu tli but consolation b prize r pheu hajar ki don hado shi pheu tli consolation prize c ki don hado shi pheu tli mar shi pheu hajar but ha katai gasi ondon ro ka lucky draw first prize brand new bolero pick up lane pila machim naga pisa nyolan second prize chilak san pheu hajar third prize satik siar shiteng tola bat kabasau ar pheu hajar kador jong ka tiket lucky draw lada pitit kawai lai spa lada pitit atli san spa kapor penile kay lucky draw kadai tik ar shiteng on the thamai ar ton ha ka shi pheu tri ubnai bnyaw ar jar ar pusau porm step but ha ga jing ye dei bat ka jing ye kop khwai ro kha ki kendon slani ki rules ki long kumne on sha ban bu jaka da usik ni rengwiang ha ka por shi bji pm ha ka khat khandai tri ubnai bnyaw ar jar pusau lara kino ki bakung khenya ka por bu jaka on di be da ka tiket on shin jing theo ya baro ki jai do kha om sha ban sa jing bam kat bam pat de kapor khwai kumta perlok rawan baro ban tip khamnia shushu halor kani pila ban kol yakini number ki baladon hangni